Kublishi pun pibra pon biang channel teknologi dah khasi. Te shwa bangan chna ya kan video ko aban oi ba ngam don persya ra ke ek parti ke ek kita ke MLS national ke video khnang ba pin yo knowledge kini ki question am long kini ke video bang national let's say kala ban poi ha ke exam jong phiru gi ba ple competitive exam la ni ya phi ki pai ba ro pin yo ya kata ke ting tip khnang ba pin snu thu yu chpang ne ka an chpang ke politics e. Te ya हम तक किसके के वीडियो हम गिने पेट बा किनी की आर्मुड की एमएलए जोंग HSPDP मा हबा किला ले प्रशा या का आइडियोलॉजी जोंग पार्टी या का जिंग जोंग पार्टी बले पर किमशा वेंग रे या का शुकी जोंग की बले किमशा डिस्क्वालीफाई रे हा का एंटी डिफेक्शन लॉ बोन भाग वीडियो ngala adoption phang ka anti defection law tang ba mentaru kan nong kum ju hi phang ne ka anti defection law hi गिने पेट मा हबा किनी आर्मुड की एमएलए किला प्रशा या का पार्टी long ya ideologi jongka parti ya kata kenongrim jongka HSPDP kila persyawaru presiden jongka HSPDP ru ulah tho ya ke sithi ba kim kwa ar bakin join lang bat ke NPP te nakadau ayu pat bakim syak disqualify re ha ka anti defection law naka ai kata kadau te ya hamda sing video ngi page phang kata baro te sampai kini video hodu benukut pin sayo abun kita ke tip te yang ni sedang nak mentah. Kalau aku ni pun beli ki wan ra ya kan anti defection law. Kalau ni mah kenang ba kan scam ke sarkar kan nong stable kata ke sarkar. Ani kan IP nuksa shubu mentah. Ke NPP ka job kan utili kisit mentah. Arpun utili. Te shubu la dei ba ka job life away utili kisit. Ngasu anuksa IP ni mah la dei ba ka job life away utili kisit. Gidon kan utili ki sit ha yang assembly jing dorba jungin repo. Te life away utili kisit kemur kalayo kita ke majority kalayo bentau sarkar am hata. The what if nakini life wing ki ni ki MLA la dei ba san mut ki MLA ma ki join chakawe ke party pat te kanam stable em kata ke sarkar kan ki em kata ke sarkar te ta ka daw long kum ta phi ta ka daw ki wan ra ke ni ka anti defection law te mentang ni pai kai kata ka anti defection law te kani ka anti defection law em kalong ba kini ki MLA selani ki MP ki la ban sha weng ya ka shuki jongki ki la ban sha disqualify ban long MLA lada ki le tam hakanu kata kenong rim makile tam nongkong lada ki job na kawai ka party ka tiket klik join sha kawai ka party pat haturu kin sha disqualify kin sha wen ya kasuki jongki nuksa ang IP ni subu kini ki MLS jong ke NPP kila job na ka tiket NPP let's say hadin na kila job pat klik join sha kawai ka party pat di haturu kin sha disqualify leni kini ki independent candidate ro lada ki job na ka na independent candidate klik join dala job pat klik join sha kawai ka party kin sha disqualify kin sha wen ka suki MLA jongki tangba kadon kata ka catch hani rupi kadon ka catch kumu pat tangba lada dei ba kini ki MLA pat ki join ma ki merger bat kawai ka political party ki merger means lada ki join 2/3 lada klik join kawai ka party kinam sha weng ra ya ka suki jongki kinam sha weng ra 2/3 means aningan IP dia kenusa kumunta ka NPP ka job kan utili kisit arpon ri utili kisit te 2/3 jongka arpon ri kla long khat nyo am la dei ba khat nyo mut ki MLA ki le join chakawai ka party kini ki MLA jong ka NPP chakawai ka party let's say check ka BJP ne check HSPDP ne ni check kumta chakawai ka party ki le join yang kumta kinam sha weng ra ya ka suki jong ki kinam sha disqualify ra la da ki join pat duna ya ka khat nyo duna ya ka 2/3 kin sha weng ya ka suki jong ki te nuksa ang IP ni nuksa jong NPP ya mentang nuksa best example pikir mau por ba join kini ki MLA jong ka congress umukul le ya ka tu por kat nungut kidon khat nyong godam ke MLA tu por tang baki join khat armut klik join chaka TMC tele de baki khat armut mala tam kita tu by third la de baki join dunai ka ta ka khat armut dem kin sa sha wen ka shuki jongpi ya shuki jongki ta phi ka jing khen ka don ka ta ka catch kata ka wei ma ki la ban sha wen shuki jongki te ka ba ar banta la da ki le tam ya ka nongrim jong ka party ya kata ka ideology jong ka party la da ki le tam ane kan anuk sai pi ka wei ki khot ya ka ne ki ong ka whip system shubu ma ka tuan rai ni ka bil hapo jing dorbar man sna ban thau an tuan rai ka bil ban sna ka an ti hatu man sna ka an ti ka party ka ong ya ka tu ka MLA jong ki ong ba pide ban kersian ya ka ni ka bil tang ba le se hatu ha jing dorbar kini ki MLA jong ka tu ka party ki ong kim kersian rapat ki persya ya ka tu ka bil ti hatu ru ki la ban sya weng ya ka suki jong ki lani lada kini ki MLA ki le tam le ki le persya ya ka ta ka nongrim ya ka ta ka ideology jong ka ta ka party temanta pila ban kelibat kena jeng kelima hani mentah hani kengen wan ni kata ka point haba kini ki armud ki MLA jong HSPDP kila le tam em ya kata ka ideologi kata ka nongrim jong ka parti HSPDP haba ka
Presiden jong HSPDP ru la tho ya ke city ba ngim kwa ra ba ka kini ki arngut ki MLA jong ni bakin join bat phi bar ke NPP ki la tho ru ya kata ke city ki la tam me kata kanong rem balai pat kim sha weng re shuki jong ki balai kim sha disqualify ka don pe ka catch ne ka ei ta ka catch menta manu ban rai pat bakini ki MLA manu ban rai bakini ki MLA ki la dei ki la sha disqualify ki la sha weng ya ke shuki jong ki manu ban rai u speaker pi ban rai thì menta lada dei ba kala kila dap thau ke sarkar ma ya kene menta menu ban thau ke sarkar ka BJP NPP HSPDP kini ki arngut kini independent te uwei na pedeng jongki na tu unlong speaker am uwei na pedeng jongki na kene ke parti te uwei speaker balai ma unlong te obviously un try dei be jong ka NPP hu speaker te balai un ay kata ke decision ba kini ki arngut jong ki MLA jong ke HSPDP ki la sha disqualify na mar ki la le tam kata kanong rem kata ideology jong ka HSPDP balai un lem u balai un ay kata ka san balai un san ba ki la sha disqualify habala da usan gumta em lada u ay kata ke signature jong u ong ba kini ki MLA ki la sha disqualify te kemudian sakhi em ke sarkar ki namjo em kata ka number ka decision after all kan shong ha speaker em kan shong speaker di ta ka daw pi long ka party ka namla ada ban le ai ra HSPDP tangba after all ka shong ha kamon jong kini ki arngut MLA te what if ma kini ki MLA na mar ki don tang arngut la da ki lek merger sa ka party la da ki lek change ya kata ka party jong kiru ka namla le ai ra na mar ki don arngut ki la tam ya kata ka tu baitan ki la ban join ha kinu ka party menta ka ba kimon what if la da ki lek join sa kita ki party ro te after all long ka HSPDP ka parti HSPDP ka nam la ra ban le ka shong ba ha ka mon jong kini ki MLA arngut kini menta ka shong ha ka mon jong ki ta pe te ta ka daw long kini ki arngut MLA ki nam sha ton sitom re ha kini ka anti defection law ka shong ba ha ka mon jong ki te ta tai tang ba hoi kata ya ki ideology long ya kata ka norim te gila long kata ka trust jong ki dong kersian jong ki la break kila pen kedia ba kile tam kumnya kala break ya kata tangba politics teh kala menjai air te nganam tharair ba kene sarkar kan scam kan sakhi sa abstang du benai ne kan nu kan sakhi kan sadon bai kata ka jin ka janat ha politics se kan dia bai kumnya te pi pat pi snu kumno kan scam ne sarkar kan sakhi ne sa komen apa pi snu kumno tanggup ta kini video ngai try pila yo jeng tip shibun lomba kini video pila yo kata ka knowledge pila yo kata ka jeng tip te la dapis new yo juman to ino channel sa like ke video kanang ba YouTube ba un comment kanang ba un recommend ha homepage jong kiwe ro ki pai ba ki bam pat yo jeng tip ra ya kini video te le ni pila ban share ro ya kini video te la dapis new yo juman to yang new channel ada pimpat dep ra ban subscribe yo new channel sa subscribe channel press to bell icon kanang ba margin premi video jong akum kini ki boper pin sayo kata ke notification at pin saya ban page. Kita ngomong kini video kuliah pun fi berap like page.